ko ki khon hap ki barit bat ki khon khna bat ya baro ki prabengej lyngba ko online service program jong ka jingiaseng khna Balang Presbyterian Pohkseh ngawan ra shapi ya ke jing ai khu Blei ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong tribe nong pen imba I ya jongi U Jisu Christ sechisin pat ni ai ngu eu Blei lyngba kani ka sngi ka bakrau ka bakentang jong u bat agani ka step ha ka baw lapli pat ingi kani ka lat bingin nang yo ban ye shembyang ban ye shakri lang yo u lyngba kani ka por kumta tungin ye shakri lang yo Blei ha kani ka step daga bangin ye shim mentalang ya kani ka jingrai ka basan spa khandai pon rio jong pi klem sngau le ran ting shan ong Jisu ting shan ki jonga la da pi man jengun kata ngam sngewbha na bonengan kuni la pin ting shan ha ki shnong ki jong pi klem sngau snow see de to ting shan hakari ka jong pi klem snow le ran mentapat tungin ya phai lang bat nga shakaktin ka jong Blei bat ngan puli khamsuki bat ngakwa ya phi ada pidon magna haki yang kisem ki jong phi Phla ban penbut ya kani kaktin ka jong Blei ka gospel kat kum Matius ka lenong ka basipho ka dekhot ka balai phu ar bat lai phu lai unu baro te uban Phla yanga khmat ki briew ngaru ngan Phla ya u khmat ukpa jonga ubah beneng henrei uno ru uban len yanga khmat ki briew ngaru ngan len ya u khmat ukpa jonga ubah beneng tungin ya pendam lang haga jing duai haga ni kapor Blei bolong kpa jongi ubah beneng utrai usim gisim niwan ban aingu yeme lyngba kanika program jong ga jingiaseng khna ya ka mela penla engi bengin yo ya ka ban shakri yeme ban mani yeme kenrat be ho nya aingu yeme wat langim la ya ka ban ya shamlang ha ka yeng mani ban shakri yeme ko trai kum haki por ki belalej no baro Nrei mila plilat ingi lyngba ko online service bengin la bangin yo ban shakri me ko try mat kum tangi IT hame kani ka por baro ko wei ho ni duai men isnai ya ka ban yalam lyngba ka jing sha skor ka tin jome lyngba ki jing ruai mat ki benta baro ki bangin pendap ha kani ka jing shakri bakan dalong kan rat be ru ka pdiang hun ha khmat jome isnai ka ban shimti ka por baro ka wei nadu ka basdang hadu ka wai no jongka daga ba isnai ban klet ban map igi jingna gi jongi ka buram ka jingu baro ngi ashame ikini ngi pa na ka kerteng Jisu Christ amen mentapat ngine poi syakoi ka benta ba kata ka long pengan IT ka ni ka por
ha ka praise and worship team jong ka jingiaseng khna bakan yalam hap yangi katu kat ni kijingruai Samtalang ini kapor manjero bapa mani teng jong try. Samtalang bat action sa kijingruai teng deep rise out. Smile rise out. And I've got a river of living water, a fountain that never will run dry. It's an open heaven, and you're releasing, and we will never be denied. 'Cause we're staring up deep, deep wells. We're staring up deep water. We're gonna dance in the river, dance in the river. We're staring up deep wells. We're staring up deep water. We're gonna jump in the river, jump in the river. Deep cries out to, deep cries out to. We cry out to you, Jesus. Deep cries out to, deep cries out to. We cry out to you, Jesus. Shimitabi say sin, the verse went wrong. I've got a river. And I've got a river of living water, a fountain that never will run dry. It's an open heaven. It's an open heaven. You're releasing, and we will never be denied. 'Cause we're staring up deep wells. We're staring up deep wall. We're gonna dance in the river, dance in the river. We're staring up deep wells. We're staring up deep. We're gonna jump in the river, jump in the river. Deep cries out to, deep cries out to. We cry out to you, Jesus. I said deep cries out to, deep cries out to. We cry out to you, Jesus. Kwa kanina po ngilip how the actions we don't need. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the right. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the right. We're gonna jump in the river. Jump in the river. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to. We're gonna dance in the river. Dance in the river. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to. We're gonna jump in the river. Jump in the river. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go. We're gonna dance. We're gonna dance in the river. Dance. He goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, we're gonna shout. We're gonna shout in the river.
Rise up and praise Him. He deserves our love. Oh, rise up and praise Him. Worship the Holy One with all our heart, with all our soul, with all our mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountain tops, be glad and shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Chúng ta bèo say xiên. Let the heavens rejoice. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. And everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountain tops, be glad and shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Say, say, rise up and praise Him. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Hakani kapor ngadon ya ka khumor na ka ktien ka jong Blei but ya ka jing thu khana ka ban ai hapdeng jongi kum ki khna ke berit at kum ju ru igi prabangai ki bala bani i gani ka program ya ka jing hi kai ka ban long ka nuksa ka babha ya ka jing im ka jongi but kanong rem juga ketin jong Blei kabaya dai bakani ka jinga thu khana ka dei ka tu ka ju ka bangala puli menne kata ka long na kani ka gospel kat kum Matthias ka nong bashipho kat khot ka balai phu ar bat lai phu lai ka dei ka jing kren ka jong U Jisu Christ ka baula kren ba uno ba Phla ya ka kerteng ka jong u khmat ki briew uru ulakular bun sa Phla ya kita khmat ukpa jong u bahap neng hakwe ke sngi anda bangi ngin selek no nagani ke perthai te hakani ke por ngadon ke jinga thu khana ka biya dei bat kani ka nongrim jaga tin ka jong Blei naga benta jong phi ki khon hap ki barit naga benta jong phi baro ru ki prabanget ki bala banyo i ya kani ke program ngadon ni ke por ka jinga thu khana shaphang
Uwei u khna ubarit ubakerteng u Edwin Adams. Udai negeri Wales. But udai u khna ubalayo ia ka jinghikai. Kababhatam na laki jong ki kemekik pa. Ka jinghikai nakaktian ka jong Blei. Kabaki kemekik pa kila besar kila hikai bahaya u. Bat kawai ni kita kabalapan ki ga jingmut ka jong u. Kalong ba unlong unong Phla ya U Jisu Christ syaki para briew. Bani thu eka kerteng ka jong U Jisu Christ. Kham tam mi gitu ki briew ki bampat pdiang ya U Jisu Christ. Ikitu ki briew ki badang sakma lani ki ba em lingkar hagani ka perthai. Kitu ki bampat itu lani ki bampat pdiang ya U Jisu Christ. Kani ka jingikai je kimiki pa ya U Edwin Adams kala su thiet kala penki aga jingmut ci perkhat jong u naduk bu dangrit mat ka wei ka ba pensa jingkan mau ya ka kam ka bu lale ha ka por bu dang long u khna rit kata ka long kani ba ujudan wei briew hajan ka yeng ka jong u bat ka don ka karkhana hangta kaba uni ubriew balong ru trai jong kani ka karkhana shna kali ujutrai ya ka kam ga jong uman laga sngi baru Edwin Adams ujiyo I ka jinglong jong uni ubriew kalong ka jinglong ka bom itnat namar bu Edwin Adams usa marjan ujiyo sngaw man laga por ya uni ubriew balong ru trai jong ka karkhana kali bau jukran ni ke ketien ki besnio kran ki ketien si ketien sang bat man la kesngi ujulong ru ubriu ubadi bu atkiat man la kesngi uju mai uju kenhit ru i kita ki nong tre ki jong u de ki ketien ki besnio bat kani kalapan ki e jingmot jong Edwin Adams u ong kumnu ula perkhat agaman sim jong u bangan yo ban kran yu ni ubriu henrei kum khna barit simnut ban le kumta ban le tur hajan ru utieng ya si u shasho la ni u dom uni u rangba ti kumta u Edwin u labu ke jing duai u labu ke jing duai ba si sin ka sngi un yo ban ya thu shephang U Jisu Christ ya uni u brio hendrei kumnu un ya thu ru kata ka digawai ka ba pen perkhat yu Edwin Nela shania hau Blei ha jing duai. Uli ai duai bo Blei un ai hu ke jing start. Kuno bun la ban le et ho ye uni ubriu. Shapang ke jing iet ke jong U Jisu Christ. Bo kwa bu uni ubriu un kela ka bamut. Un I no iki kitien si kitien sangju. Un I no itu ke jing melin ke besni jong ke jing di buat kya. Kumta hadin ke jing duai ki babon sin. Ki bo Edwin Adams ula duai. Ula yo ye ke jing start. Now Blei kata kalong ba un shurwai ka wei ka jingrwai ba kata ka jingrwai kadi gitu ka jingrwai ka banganget ki babon ki khna ki baret ki ju asngau ki jirwai ru ka bong oh how I love Jesus because he first loved me to me he is so wonderful he died on Calvary ngakwa ngirwai bat ngala dangi don ki bala ban yerwai begini ki jirwai oh how I love Jesus oh how I love Jesus oh how I love Jesus because he first loved me U Edwin Adams uli ai ruai si ai ruai ni jirwai ba ulalek hajan jong uni ubriu uni rangba hakapon ba uni udang trei jing trei hakata ka karkhana jong u umnut ban lek sajan jong u ande ulai yahat narut hajan jong kata ka jaka ka ba utrei ande suki ulatur seru sajan ka ba usnai ta kali modulai ai ruai ta ka jirwai namar bau Edwin Adams uladon ni ka jingmut ka babha bakani ka jingwai kan kta yau ni ubriu baun sngau thu ban pdiang ya U Jisu Christ
bat bun long ujing tau bertemai kumta kata ke jingruai ke jong Edwin Adams kalak tak sisa yang urang ba kat ba udang tray kata ke jing tray ulah sange ban tray sipang ulah sengap ingin ke jingruai haba ulah sengap ingin ke jingruai kata ke jingruai kelanang dong ya ke dono jong kelanang pen kendo mensimak ho jong belanang pen kendo yang urang ba kat ba Edwin Adams ulanang yerwai sirwai kelam sange anda bupai gitu ke dekat ke baar bong to me he is so wonderful he died on Calvary hanga ulong uba Phla uyap halor kading pena halum Calvary kini ke jingruai kalak ta yang ni orang ba kabala penlong ya ba la ban susngap bat la ban syongsa tu ke cakar ke ba utrai kai pitip ke balaja uni orang ba ulami nak kata cakap ba utrai nak rum jaga wai ke kali ke udang shna bat ulapet uyoi ya ka kejat jing kena ibarit bat nang ta ulami ulak kedop ya Edwin Adams ulak kedop dagi jing keman dagi jing iej baru ong ya Edwin Adams kum ukna ibarit Sobhar wai biang si ini ke jingruai. Ngakwa ba phir pinikai nga kini ke jingruai. Bar ula keli Edwin Adams. Uba daitang ukhna ubarit. Ula keli kini ke jingkeli wong hatu Jisu ru iej mo yanga. Hatu Jisu ukloi mo ban pdiang yanga. Jisu ukloi ni emban mapru yaki pop jonga. Edwin Adams uong hooi. Jisu iej bahaya pi. Badu kuat bantau temai ya ka jingim ke jong pi. Nadu kata kesi. Uni orang ba ula pediang bat aiti temai ialah ke jong ka jingim hau Jisu Kris. Bat ula syakri ya Blei. Nadu kata kesi. Badu la ino ite ki jinglong basni jugu kita tensi kita sang gibu jukren kita gijing melian jugu bandi kiat man laga sengi kita baro ula ilot nadu kata ke kalimat ka baula pediang ya Jisu Kris haka jingalap haka jing Phla ke jong Edwin Adams lyngba ita ijing ruai ibarit mat ngakwa bani tu epi Edwin Adams anda ula rangba ula dei weipat ubla shim ya ka jingkut jingmut bantrai ya ka kam missionary but along way niki missionary balakhat yu Reverend Edwin Adams ulawan bantrai ya ka kam mission hangtai hapok Karimganj district Kachar bat Bangladesh haki kendai post nem ki ba menshwa hagapor biki missionary kilawan ya ka bantrai bat ban yalap ya ka gospel shene shari lum khasi kani ka ji thu khana kalalong ka nuksa kababhatam nakabenta jong phiru ki khna ki barit ki bala banyo i bat banyo sngoy ni ka program bama phiru vidon ela ka jong kabenta ka ba kraw ba phinya lap ya ka kerteng ke jong Jisu Kris banya thu shaphang jong u shiki paramarjan ki jong phi shiki paralok ki jong phi bat shiki tu khamtam ki bompat pediang ya Jisu Kris kumbo Edwin Adams ulale tang dei tai jingrua ibarit kalapen kala bamut yauni urang ba nganget phiru phila bani i haki yeng gisem ge jong phi lani ki paramarjan jong phi lani ladon ki ba pi itho eno ki briew ki bampat pediang ya Jisu Kris ki badang syate syakho magi jinglin basni jaga jingdi buat kiat lani ki jumlin man kerani kitin basni lani ki bale ino ki kam ki bamya dei ba kamon ga jong Blei phila ban duai nam ta jong ki bat man pan bo na Blei ba phinla ban yo ekalat ban ya thu shapang Jisu Kris bau i e ga jing im jongki khanang ba makiru kin yo ya ka jing im ka batmai ngange bakani ka jing thu khana kan dalong ka jing Kyrkhu ya pi ki khna ki barit ya pi ki khon hap ki barit bat ya pi baro ki parabnge ki bala ban yo sngo ya kani ka jing thu khana Blei na ka benta ka buram ka jong u amen hagani ka por gini poino syaka benta ka bawai syaka penwai gini ka jingiaseng da ka ba gini syim mentalang
ia ke jingruai kaba henrio spasan Jesus go bagi kena dap da jing is nei ulong halakas ni ru sumar haket ka neng la usyong ngangatip ba udang in ba ulap yang ruyaga ulang it ya ungan yaro ula syahaka ding pna lada geli ngasukum nu ulayam namar jonga bat uong ru haka Bible kinarit tuan hanga ngangatip ba udang in ba ulap yang ruyanga udang it ya ungan yaro ula syahaka ding pna kumtangala wan shu Jisu kumbadei yang abande ngada duai hakadonut bahau ngan yo yaine ngangatip ba udang in ba ulap yang ruyanga udang it ya ungan yaro ula syahaka ding pna kijing duai jong ki kena ngatempa unskap utrai ale wan shu Jisu yungen ya roklem dawai ngangatip ba udang it ba ulap yang ruyanga udang it ya ungan yaro ula syahaka ding pna. tengin ia penuai hakani kapor Blei balong khpa jungi bahabneng iwan man aingu eme lyngba kani ka jingshakuri ka bamela sha subhai bingin yo hakani ka kenta mat lyngba ka ktien ka jongme mat ki jinget hu khana hakani kapor inget bakan long ka Kyrkhu yang iwei pa iwei bingin dalong ka bor ban kershan yang kan rat biet haka jingim ka malakasi kerpang bamangiru kumki khna ki baret ko trai habingi osngau yang ka jinget hu khana in bot ya kan nuksa kumba u Edwin Adams ulale haka jingim ka jong u isnai ka ban shashkor ka jing duai ka jongi ka buram ka jingu ka long shame namar ngi pa na ka kerteng U Jisu Christ nong patnem batu ai ba ka jing ai U Jisu Christ utrai ka jing ij ba u Blei ba ukpa lemba ka jing slok ba thiang mun sim ba khoi to ai ba ki jing Kyrkhu nyai shongsa lem ringkat bingi baro bat baro ki banget ngir perthai mikir khoi baro ru nadu menta syudah ki bom jikut amen.